khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong hynne ka sngi haba kylli halor ka jingkynnoh jong u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Bah Vincent H Pala ba ka NPP ka pynkhlaiñ ïa ka seng sha kiwei ki jylla na ka ïoh ka kot jong ka jylla. Na ka liang u Bah Tynsong u la ong ba hato ka Congress kam leh ïa kata? Ha ka por ba nga don ha ka Congress ngi hap ban noh synñiang sha ka seng, ym ha ka jylla hynrei sha Delhi ban pynkhlaiñ ïa ka seng ha kiwei pat ki jylla. U la ong ruh ba u Bah Pala u dei ban kylli ïa lade balei u noh synñiang shibun sha ka AICC, na kaei ka daw. A very serious allegation saying that the NPP is strengthening its base in other states using the resources of the state. And you had dared him to prove it. Yeah, yeah. So if there's any Oh, means, see, it's no, means he talked to himself. Is he trying to say that Congress did not do that? We, when I was in the Congress, we used to, you know, it is mandatory that we have to contribute to the party, not in the state. It goes to Delhi for strengthening the party in different state in India. So why not he first? Why not he first ask himself, why should he contributed a lot to AICC? What for? Okay, so you please go and ask him this question. Say that Bah Prestone asking you this question.